Teka na kajruay ka di nam ta I crush. Teka track along kum ni. Ha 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 ha. Teka na hingin pitch hindian. Teka na pa ikolong kum no. Let's go. Pide ka jing post new ne ka jing shisha ya nga P1 pentaba jing I jong pi ka long ka ba nila ya nga ka shu penling a banong rusen tor ka sen bat pi ka por ka ya stand jing Jong pi ka va shong dor ngam la ban klet ne ban shu ko